Presiden ka United Democratic Party UDP, ubadiru Menteri Sorkar ubak men ba lingdo, ula ong ba ulong ubak loy ban pediang ya kanu kuno jing to okin. Lada kadon ka jing pendan kam bakla, ha ka jing pentre kam ya ka skim MLA. Habakiran syakilat tay kubor hak arpasau terik na iwing, ubak met ba ula ong. Ni pediang sengobha ya kanu kuno jing to okin, halur ka jing pentre kam ya ka skim MLA, lada kipat ba QE ya ka jing deko ni pendan kam bakla. Habakan tat ban kentho halur ka jing sngo jing ki weipat ki seng sang perthei, ubak met ba ula ong. Ha ka jing sngo shimet jonga kumu MLA ka mairang, nia le kat bala ban long 6% ka basyai, ha ka jing pentre kam ya ki skim, bat ban pentik na bagi pisakin poi syikitu ki badai hok panyo. Ula ong ru bakum ki syakri pat ba, ngimlong ki babiang pura, ki don bet ki jing duna. Henry, ka jing temu kam de ban le iki kam bam sam, dan ni ban pendu iki hong. Omdan uway ru u MLA uban kam ba ubiang lut na dong syadong. Ngishanya ha ki jing a jing mo jong ki dor bash nong, ki seng samla, ki seng kentay na kabenta ban pentri kam me ki skim. Watla kat ta kum ki nungalam, yikwa ban pentik na yika jing long ka bakhoy, bat basyay ha ka jing pentri kam ya ki skim, ban rap ubak met ba. Ngan ang mga ilaka jong semua jong kita kibaya keren, jong kita kibaya penpau lagi jong ikam, dari ngihi na kalian jong a personally na do pasdang ka jeng ya lenti kumu mele jong ka konsumsi ngaju pentik na ba la kumu ngide ben pentik na ba 6% mo na ka bede ba jeng penam kam ke skim ke di ben long hok but de ben ni hok saki saki nong yo ya kiskim bede hok nyo kiskim den re ha ka jeng tre ki kampat ba pinum la ban biang kalong tangkum ni la bandon hang ni hang tai we ari jing bakla tambak kim dei ban dei bade ha ka ba pin don ya ka jing tu ya ka ba pin bam klok la ni ba pin sim no ya ka ben ta jong kino indon ya we ari ngam ong biang ba don ru we ru em li ban ong balong perfect ha ka be indon be hi nama ka ba ko pi hap up ki recommendation na ki parlok ki we tre ka kam na do ki ram ba snong do ki no yalam ha ki snong ki bape ki seng long tumi ki seng sam la bat ta ten re ka long ke ba ngi kum ki dong yalam ba ngi yo en ka benta man sam ki jirap si ki pet ba ide ban sam hok so ta kata ka dong ka dong jing atat ye nani ka dong kanu ka jing bam ibit ibia man pentikna ya kata la ka long ha ka dong ko la hang ta pila baju ba ka long sisa kata ka jing temu ke bapi mut ban bangklok ya ka jumpa ba ni kalau ka jing bakla ka kuma ka do mene ba ka jing itu ka kam ka la kan mudan ni ka no ko ban biang purah mana sudah